khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawlai Constituency u Bah Brightstarwell Marbaniang, mynta ka sngi ka 3 tarik Nohprah 2025 u la leit ban jurip ïa ka jaka ban shna ïa ka surok Dewbilat hapoh ka shnong Mawlai Nongkwar, ka ban pynïasoh ïa ka Block 11 bad Block 3. Ha kane ka jingleit jurip la don lang u Rangbah Shnong u Bah Moonstar Rumnong, uba long ruh u kontraktor ban pyntrei ïa kane ka surok, ha ryngkat bad ki ophisar na ka tnat PWD kiba la wan ban thew ïa katei ka surok. Hadien ba la dep ban jurip, u Bah Brightstarwell u la ong ba ïa kane ka kam u kontraktor u la dep sdang ban pyntrei, hynrei ka jingwan jurip mynta ka sngi ka long tang kum ka dak ban nang pyntyllun shakhmat ïa ka kam. U la ïathuh ba ka jingjrong jong kane ka surok ka long 140 meter, kaba kynthup ruh bad ka jingkieng. Kane ka projek ka dei kaba la pynrung lang ban mang bad ka jingpyntrei ïa ka surok ha Mawlai Nongpdeng, kaba la mang 4 klur 61 lak tam, ha kaba na kane la mang 29 lak ban pyntrei ïa kane ka surok ha Nongkwar. U la ong ruh ba ïa kane ka surok yn sa pyndep noh hashwa ban wan ka aïom slam. La dep saw thi. Saw sien la dep thi. Thi la spah ako. San. Nangne haduh 47 meter. Na jiki shane, kaba ka wan zero nangne, zero nangne, na jap ni jiki. Te kane ka sngi sngewkmen ba i don ryngkat lang bad ki nongpynïaid shnong jong ka Mawlai Nongkwar, ryngkat lang bad ki officials napoh ka PWD Central Division. Te ngi wan ha kane ka sngi, ha kane ka jaka kaba kumba phi la ïohi mynta la sdang ban buh dak ban shna ïa kane ka surok ban connect ïa kane ka block 11 Patarim bad ka block 3. Te kumba phi ïohi hi, ka don ka jingdonkam ban connect ïa kine ki artylli ki dong. Namar ha ka pang ka shitom ka jingdonkam jong ki nongshong shnong jong kine ki baroh artylli ki dong bad ym dei tang kine ki dong, hynrei namar ki nongshong shnong jong ka Mawlai Nongkwar hi baroh kawei. Te ngi wan ha kane ka sngi hooid ka jingdonkam i rangbah shnong i ba long ruh kontraktor ban pyntrei ïa kane ka kam hi baroh kawei. Te ïa kane ka surok ngi kwah ban pyntip, ngi ai khublei ïa ka PWD Central Division. Na ka liang ka jong nga bad na ka liang jong ka PWD, ngi la wan ban inspect ïa kane lada ngam bakla mo, Bah Pala, kumba shisnem tam mynshuwa. Mo, shisnem tam, shisnem shiteng mynshuwa. Ngi wan ban inspect. Te ka jinginspect ka jong nga ka long ba hadien 2023, haba nga leit sha man la ki shnong ong lada don kino kino kiba sah teng ki skim, Nga la ong ha tu ka por ha ka jingtrei ryngkat lem bad ki dorbar shnong bad ka PWD department, ngi ong ngin bud dien ïa kita. Te ki don shibun ki project kiba sah teng hapoh ka shnong Mawlai. Kawei na kata ka dei kata ka Mawlai Nongpdeng. Oh, kata ka Mawlai Nongpdeng. Bad ngi la leit ha tu sngi bad ki don kiwei pat ki project ruh. Te kawei na kita ka dei ka Mawlai Nongpdeng. Te ngi la leit ryngkat lem bad ki official tu ka por bad i, bad ngi ai khublei ka jingtrei shitom lang ka jong ki ban push, ban pynïoh ïa kane. Bad ngi la wan ruh ha katu sngi sha kane ka jaka namar ngi i ka jingdonkam ban connect ïa kane ka surok hangne. Te ha katu sngi la ïakren bad i engineer, executive engineer, bad i ong ba ngin pynrung lang ïa kane ka bynta ban connect ïa kane ka block 13 bad ka block 3 hangne hapoh Mawlai Nongkwar, ban pynrung lang bad katai ka surok kaba sah teng. La bun tylli ki snem kaba la sah teng, ngi pynrung lang ban send ka fresh proposal ha tu por with fresh estimates. Te ngi la pynrung, lada phi peit hangne ruh, mo, kane ngi la klop lang, ka wan lang katai bad kane kaba hapoh Mawlai Nongkwar. Te sngewkmen ba hadien ka jingtrei shitom na ka liang jong PWD department bad la ïoh ïa kane sanction, bad ha jingshisha ka kam ka la sdang hi ban trei na ka liang jong i Bah Mun kum u contractor ban pyntrei ïa kane ka kam, la dep ban sdang. Te mynta ka sngi shu wan tang kum ka dak kumno ban nang pyntyllun shane shakhmat pat ban ïa peit ha ka jingdon ryngkat ki nongtrei kam shnong bad kumjuh ruh ki official na PWD ban ïathuh nangno ban sdang, hangno kan kut kane ka surok, bad ka jingjrong jong kane ka surok ka long 146 meter. Bad kan don ruh kawei ka jingkieng hangne, ma phi i kane ka um kaba don hapdeng, kaban connect ïa kine ki ar tylli ki dong. Te katno? Hi, kane ka sanction amount jong kane ka project kaba la pynrung ryngkat lem bad ka Nongpdeng, ka total ka dei 4 klur 61 lak 50 hajar. Te haba ïadei bad ka Nongkwar pat na kane ka dei 29 lak. But the rest of the amount pat ka dei katei kaba shapoh Mawlai Nongpdeng. Itu ta ka Nongpdeng la sdang mynta? Ïa katei kim pat sdang namar dang mynnin na ka liang jong ki official na ka PWD ki dang leit ban peit ïa tu jaka ban pyntrei, te ngin sa ïa peit ha kine ki sngi mo lano ba kin sdang ban pyntrei noh pat ïa katu ka bynta kaba dei hangtei hapoh Mawlai Nongpdeng. Kaei te ka jingïapher ma ka kham heh kata ka sanction hapoh Nongkwar hato ka kham jngai, ka kham jrong ka surok ne ïa kano kano? Hi, katai ka bynta shatai ka dei kaba kham eh namar ka dei beit kaba ïaid ka nala, ka ïaid beit na jrong jong ka nala katu ka surok. Bad ka jingjrong ruh ka la kham jrong ka distance haba ïadei bad katu ka surok shatai. Dei namar kata daw ka amount ka kham heh shatai ban ïa kane. Namar kane ka dei beit ka surok. Te hynrei katei shatei pat ka dei beit na ka, ka ïaid beit na ka nala nala ban shna surok ban connect ïa katu ruh ka bynta jong ka Mawlai Nongpdeng bad katei ka Wahmkhrah ban mih shapoh Wahmkhrah. Itu kane ka surok kane kan dei ka RCC ne kan dei kano, kan dei black topping? Em, kane kam dei black topping, kan dei ka CC motorable road. Kan dei da ka cement ïa kane ka bynta jong kane ka surok hangne. Te haba ïadei pat contractor to un dei u juh contractor ne la u jong ne, la don u jong? Em, nga tharai nga la dep ban ong mo, i don i Bah Mun i ba dei ruh rangbah shnong, ha juh ka por ruh i ban pyntrei ïa kane ka. Em, haba ïadei bad ka Nongkwar? Te haba ïadei bad kata ka, haba ïadei bad ka Nongpdeng nga tharai ki bun ki contractor ki ban trei, na katno ngut ki don to? 20 ngut. Kumba 20 ngut ki don ki contractor ki ban pyntrei hangtei hapoh Mawlai Nongpdeng. Hato phin ban jur pat em ne te namar hangtei ka la bun te ki contractor mo ban trei ka kam khnang ba kan ym long, kan long ka kam kaba itynnad bad ka ban neh, ban Hi, ka kamram ka jong nga hi ka long ban pynthikna ba ka kam ka dei ban long kumba la buh hapoh ka DPR. Mo kumba nga ju ong hi na ka por sha ka por, na ka liang ka jong nga ka long ba ngin make sure ba kumba la, katkum ka detailed project report. Oh, ka mut kiba pyntrei ïa ka kam ka mut ki hap ban ïaid katkum kata hi. Kata ka dei ka kamram ka jong nga bad ka kamram ruh mo nga ju ong ïa kane na ka liang jong ka PWD lyngba ki engineers ki ban monitor ïa ka kam. U por lano ba pyndep ïa kane ka surok, da bnai? Ïa kane nga ïakren bad i contractor ïa ong da kumno kumno shuwa ban wan u slap. Oh, shuwa ban wan u slap ka mut in pyndep noh ïa kane ka surok kane ka jaka namar kumba phi i hangtei katkum jingkren bad i ban pyntrei kane i Bah Mun. Hangtei ka jaka hangtei hap ban leh filling. Te ban leh kyrkieh ruh kam long, hap ai lad ïa ka khyndew ba kan shong. Te kata lehse kan kham shim ïa ka por. Te hynrei shuwa ban wan u slap ka mut ka dei ban dep.